Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Nak kelang jengah, ujung sekretari jong kading yai derbar area. Hadin kajing komplain bat kajing ujor. Jong ki pat bak nong song chnong. Jong kani kathai ding yai bar kawe. Halor kani kajing lip kha jong kani kalai. Bat nak kelang jengah. Hadin pangalayo ita kajing ujor. Ngarafun mardor ESDO jong kani ka MECL. Umyam Riboy District. Bat nak kelang jengi la ai terjubak bahana kadon kata ka order ban pentrikam ya kalut shading bat kata kalut shading ilong ba kan sedang duduk kapon riu baje janmit hadu kapon pra baje janmit bat nak kalian jonga ngasio ban ong ba kum ya kani ko order ngam sim lala ban priang na marbalai kani ke jinglut shading mentah hakini kapon exam kalau ra jing iki samla pule jungi ki be khon ni kini exam ki ba pher khamtam mata ki por ni tep ani i ru ba samla pule jungi ki hap ban khon ni ka exam matric bat kham kum ju ru ya kani ka class 12 examination tenak kalian jonga bat kipat bak nong sejong yim sumna bat priang bat ngala ong i ba pidon kata ko order simba ai kata ko order in written nak kalian i ong em ngim sim don kata ka order hana ni yo ya ta ka phone call na keyboard ki badi pe bat nak kalian jingi penram jur ya kalian jingle jong kali ko sarkar bat ka jingle jong kali ko office MECL kapala kata sikadi ya kisamna pule jingi kamtam ki bahak ban yakun ya kali exam kulai shibun